Hadien jong ka jingsaphriang viral jong ka video napoh ka jylla Manipur ha kaba arngut ki thei Kuki ki la shah pynïaid lyngkhuid ha ki surok bad shah leh bejot ruh, mynta kum kane ka jingjia hi ka la jia sa hapoh ka jylla West Bengal ha kaba ka party TMC ka dei kaba thaw sorkar. Kane ka jingjia pat kaba la jia mynta ka 19 tarik u bnai July u snem 2023 hapoh kata ka jylla West Bengal, ka dei ba arngut ki kynthei kiba dei ki Dalit ki la shah shoh shah tied bad shah patrong na u shñiuh bad shah pynlaw lyngkhuid ruh bad shah pynïaid jah burom ha kitei ki shnong kiba don hapoh kata ka jylla West Bengal. Kane ka jingjia ka la jia hapoh kata ka ïew ïa kaba la tip kyrteng kum kata ka ïew Pakauhat, bad kane ka ïew ka don ruh hapoh kata ka district Malda kaba dei hapoh ka jylla West Bengal. Halor kane ka jingjia, ka Chief Minister jong kata ka jylla West Bengal ka Mamata Banerjee ka khlem ong ei ei ba ka shu sngap beit halor kane ka jingjia. Hynrei na ka liang jong kiwei kiwei ki party kiba don hapoh kata ka jylla West Bengal kiba dei na ka liang pyrshah bad khamtam ka BJP ka la pynrem jur ïa kane ka jingleh riewkhlaw jong ki paidbah hapoh kata ka jylla West Bengal. Bad ka party BJP ka la ong ruh ba kine kiei kiei baroh ka dei ka jingbym leh ei ei jong ka Chief Minister jong ka jylla West Bengal, namar ba kata ka Chief Minister jong ka jylla West Bengal ka dei ruh ka Home Minister jong kata ka jylla West Bengal hi. Hynrei na ka liang jong ka sorkar TMC ki nongkitkam ki la ong ba kumba ka la jia hapoh ka jylla Manipur ha kaba ka sorkar BJP ka la synshar ba ka khlem leh ei ei ïa kitei ki nongleh kam be-aiñ ïa ki arngut ki thei Kuki, kumta ruh hangne hapoh ka jylla West Bengal ka jia hi kum shi bynta ban pyni ïa ka jingpyrshah ïa ka jingleh jong ka BJP hapoh Manipur. Bad haba phai bniah halor kane ka jingjia hapoh ka jylla West Bengal, la ïathuh ba mynta ka 19 tarik u bnai July u snem 2023, san ngut ki kynthei Dalit ki la wan sha kata ka ïew Pakauhat bad ki la wan ban wan shong ïew bad die ki jingdie jong ki. Hynrei kine ki kynthei san ngut ha ka jingshisha ba ki dei ban die jingdie, ki la mushlia ban tuh ïa ki jingdie na kiwei kiwei ki kynthei kiba don lang ha katei ka ïew. Bad kane ka sa mih sha ka jingïakulmar bad ka jingïania hapdeng kitei ki san ngut ki kynthei Dalit bad kiwei kiwei ki kynthei kiba don hapoh katei ka ïew. Hynrei hadien ba mih kane ka jingïakulmar, ki paidbah ki la sdang ban ïalum bad ki la shem ba kine ki arngut ki kynthei Dalit ki dei kiba la tuh shisha ïa ki jingtuh na kiwei ki kynthei. Bad kumta ka sa pynlong ïa u paidbah ba un dom bad bitar bad shoh asnan ïa kitei ki arngut ki kynthei Dalit bad patrong bad pynlaw lyngkhuid ïa ki. Katba lai ngut pat ki kynthei Dalit ki la lait phet noh na katei ka jaka mar ïa mih kane ka jingkulmar bad u paidbah. Na ka liang jong ki party kiba dei ki liang pyrshah bad khamtam ka BJP ka la takraiñ jem ïa katei ka seng TMC kaba la lam khmat da ka Mamata Banerjee. Bad ka seng BJP ka la ong ruh ba ki pulit ha katei ka ïew ha katei ka jaka ki don, hynrei ki pulit ruh kim leh ei ei ba ki shu peit kai halor kane ka jingshah leh ïa kitei ki arngut ki kynthei Dalit. Kumta ka seng BJP ka la ong ba ka sorkar jong ka Mamata Banerjee ka la fail lane ka khlem shym la treikam ei ei halor kane ka kam be-aiñ ki kam runar kaba la leh da ki riew paidbah hapoh katei ka jylla West Bengal.